Khun ka kong stidolin simle na ka jing ngor men siem kinang perkhat baka Kmie ka ja miet ha ka jan miet khat nyu trik nailar arjar psan baka lit sa shayeng ki bahayeng henre pen ban ki yo Pdiang de ka Metïap chongka ha ka jan miet chongka khat phra trik nailar arjar psan ka ne ka long Kmie ka dina ka snong umdum ka baha palum mausiang Eastern West Khasiels district Haga janmie jongka khat phra trik nailar arjar psan lawan ra e ka Metïap jongka sheyeng da Arngut ki sendang Briew ki ba ithu itha bat ki badai nagashnong ka marjan ki bahayeng bat ki Khun naga jing Suba Shah Pynïap dusman ki labu da ki ijahar Mairang police station haga khat khandai trik nailar arjar psan Banlali Shah e ka Metïap jongka da ki pulet ka arpho trik nailar arjar psan banle e ka post mortem Nakaliang para Kmie kani kalong Kmie loong bala IT shiki pulet bakin toket marka rukom long ka Metïap kapau kumba ka Shah thombor ya kani kijing dia ya kapor ban batai imlak mo kumba loong menye ba lamar ini menjungi ijak nayeng nadu kejan mit sini boleh te anda yon pai par yon pai kejan mit sini kong Wadai khat phra trik lewan phai man ka met bayap te ni nagaling sama nasudan man batai tanggum tai tang hadin bala penting ki bahi ngasem te ngiru wat la ngidon na jangan jangan ni suya be wat la pedeng kikam hidup la jong tai nagaling jonga ngaso banong sini ba kumba ni pet ya Kahmen lejong kepara lejong ba nim ide isu ban ong ba kadai kijingjap ka ba Shillong incident handai kadai bet kijing September nama ka Briew hi kadai ka Briew ka sai baklan kam judan kono jimpang di stoma si kata ni da hamat than bakandon ka met bapang sto kaling jungi ngimla ban direct ni ban su kren be harap be direct bakila le mta na market kum ka FIR ka bangi pu kolong ba ni IT ski pulit nama ki pulit kena ke jingsya na kaling jungi ngim semajar kerteng direct ya kita ki Briew baki dai kini kinong penjat ni ya thu patkum ke jingsya bat katkum ke ka ba ki bahaying ba samba ki Khun kilap idon i men jui i bayo i namar iyo i hakata kapor ba isu i ba kita ki Arngut kira ya ka metri kuntai makiba iba hamet kira met kuntu hamet te ki i kan suspect e ba indai i men para indai detak anda hamba la poi saying kila yam nya Khun ba email la klat email ni la klat de tanda ta ki bisa penisya ba de kitui para begitu thau ba yoi ba kira mejo Kipulet kinang ap ya ka kaipot postmortem bat ka jing toket kanang ya chakman Habatin pej bahagi ki Shah plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya